ngai kublai pi baro ki parari ki badan ha kini kajaka bat kumjuro ki bala syak sitam ha pedang uslap ubala penuit ya kini kajingalang handai ngamtep balai anda bang sedang banyeng ngai ku mau uslap urang ikumba ki pajba ki pedang ya kajingwan jonga kini opor bat kamariang ro kai ailat ya kata ngawan sekene kajaka kini opor namar kadan kajingkhot bat kata kalong kajingkhot ke bakerki bangan yale na kini ke National People's Party ya kini ke by election kaman salongshen hakini kimnai ki banwan ban lek ke parlimen ku menong mi khmat banong usim song usimpa jong ka judgment reu hnyau trap hnyau skum ngala pediang ya kini ke jingkhot hadien ke jingkerpat ka jong ki riurang ba ki nongelam jong ka party National People's Party ke babat mentai ya ke jing sinsyar hapo jong ka jala ka jing pediang jonga kalong hadien ba ngala pensyong niam ha ngala pek ya ke jing long jing man jong kari bat ka judgment reu ki don ki jinge ha kari bat ka judgment reu ha kini ki sengi ki ba menta ngai ya ke jing hiardor ha ka long breu kaman breu ngai ya ke jing hiardor ha ka perkhat ka perdan ngai ya ke jing hiardor ha ka tien ka thlek kham tame ka pau bha kata ka jing hiardor ha ka social media ngam dan kam ya ka manong ai hanrai ka jing kwa jonga kalong ban kentiu biang ya ka bha kamiat jong ka judgment reu ya ka long kaman ka sok ka san hapo ka bri unyau trap bat ha ka jelahi barok kawai ban wanra ya ka jing teli om ya ka jing ya pat ya pra ban wanra ya ka jing i om ya ka jing ya isi ban wanra ya ka jing jai jai om ya ka jing bitar ban wanra ya ka jing songsok om ya ka jing ya khi ban wanra ya ka jing pen bha om ya ka jing penjot ki parari dei halor kini kinong rem i ba ka sensyar khadar kalong ka atiar ka ba kongsan ban penlong ya ka ribar ka judgment reu ka ba emsok emsan ka ba ya teli ka ba ya syafrang kari kom kari ka ba jutib kari tibreu kari tiblai kari unyi ukong kari ulang shua kari utirat sing kari ukyang nangba kene kalong kari kaba mangi dan kam ya kaban ri kendang ban bat kenti ban long kari kaba tension bat kaba ya syafrang dei halor kini kirkam perkhat ki jonga nga se join ya ka National People's Party nga syem ba kene ka sorkar ka dei ka sorkar kaba persyang ban wen ye ki jenge ki bala penlang lengba kini ki post name ki baladab kawai ka sorkar hadien kawai ka pat ka sorkar ki don la ki jong ki jinge bat kini ki jinge bon ki ba shulang shubo hang to klam persang ban wengi ta ki jinge ki jingdawa na ka por se ka por ki long na ki pajba hanrei am shimla ya ka ban weng lani ban salt ya kita ki jinge kini ka sorkar ni i kala persang ya kata bat kituk kiskim ki wafer ki bala kedau mene syakmat di Dr. Celestin Lengdo life totally ki welfare scheme hato kita kimdai ki jing persang jong ka sorkar ban kentiu bat an aibor ye ki baduk ki barangli ki nong kendong ki long yeng ki baduk ki barangli hato kam dei semo kata kajing persang jong ka sorkar ban kentiro ban aiboro ki samla ki bomyo ye ka kam syakri haki department sorkar bakin yeng haki kijat lajong bakin yeng ban ki ban kamai ban kershan ye ladi ye ka yeng ye ka sem bat kumjuru ban wanra ye ka jingroi haki snong ki thau hanrei ngasngo thu isai krar bakadei kene ka sorkar kebala ya ka ban wanra ye ki skim ba fer bat ya ka jing mang tengka ka ba hedo haba ye nujor bat ki sorkar
ki bahasua ki sarkar ki baladam kai ka banga nganut balaranga yo banlet sa Delhi nan yasaj ban Ministry of Education ha Delhi ban mang ya ka jing mang pisa ka he na ka banta ka ni ka State University but anla ban pli ki campus ki jaka hi kai jong ka ni ki university ha ki district ki ba pher ha po jong kabri unyo trap ban penjan ni ki lat jing puli sa ki padba da ka ba wanra i campus kom sa nong po kom sa joai kom sa nong stone bat kom ta ter kawai pat ka mga kwa ya ka man ya thu ya pi ya ka jing thumu jong a kalong ya na ka banta ban ya sat ya ka jing thu jong ka sarkar India ya ka ktien khasi kalong ka ktien ka bala rangba juan ka literature khasi kalong ka literature ka ba karenyang jong ka kala kham jrong ban ni ki wei pat ki tribal literature anot is India kom ta ka jing angot jong a kalong ba ya kini ka ktien dei ban penrong hapo ka kernet ka bapra da ka jing ele sikam jong ka khasi author society ngai khublei ki khat jong khasi author society ki bele trelang bat nga klem da khen habangi don na ki kenhon ba pher na ki dong ba pher kan thopro na ki political party ba pher ki bang ye don lang apo ka khasi author society hanrei ka thong kalong ba ngin kan tiu ya ka tien khasi bat menta ka tien khasi da ka jing pensyai da ka jing yai dawa jong ka khasi author society kani ka sarkar ka ba menta ka lapdiang ya ka jing dawa jongi ban penlong official language ya ka tin khasi hapo ka jela ka bamot ka tin sarkar ka ba pura hapo la ka jong ka jela tangbang ya thui phi prolog bai ka kam jong ka jing trei jongi kampat kut hangni ni dei ban yo ya ka jing itho da ka riti sansar kari India ban ni don kam yau MP ban ra ya kini kam sa parliament ban ban ya selopro ban ki wei pat ki para MP jong ka parliament ban ka ministry ka beri pet ya kini kam ka ministry ka beri pet ya kini kam ka dei ka Ministry of Home Affairs habalai ban kran na kam ta kini kam dei ban tip ya kalenti ban dei ban don ka jing ya trailang nado ka state government hado UMP jong kenika ri ka jongi bat kumjuru dei ban persyangro ban yo ya kejing sensar ya kejing trailang kejing kersan jong kalyang sensar kebat ya kejing sensar hadeli hanrei ngis ngotho bamla ban le lamdangi don kejing trailang bat ka sarkar hangni apo ka jilla lajong hangni Meghalaya kumjo bar ka sarkar Delhi ngilale cheki MP baru MP jongi ngilam habangi cek ya ki proceedings jong ka Lok Sabha ngilap ba 4 jura ya ka bill lani ka jing terwa kom ka anreu ka mangyong ka tin khasi ban penlong tien sarkar ban penlong tien ka schedule language lani ka tien bala itu da ka kernet ka bapra hadu kini ki khandiat snam ki baladap hadin bangira kedau ya kata we ni ki MP jongi ulara ya kabil hanrai kata bill kadai tang ka private members bill komta hadin ka jing perkhat na sim ya kini om kom ka buram simet om kom ka kabu simet hanrai nga sim ya kini da ka jing ngauret ka jing ngau kitli ban ba ya kini kelengkor jong ka jaj benreu kam dei na ka benta ka jing mentoi jonga ngan nem dunong lane yo nong rem bangalong MP
Namor ngadan lepa ya ka kam ka biang high university. Hanrai nga sim ya kene ka jingkitli na ka benta ka jaj benriu hnyau trap. Kan ni kalong ka jingkut jingmot jonga. Ban sim ya ka jingkitli. Da ka jing sngoret. Ban sim ya kene ka jingkitli da ka jing srokia. Ngam sim kemen habawan ka jing terwa. Hanrai ngadan ka jing srokia. Namar ga tepro baka kam kalong ka ba ka kam kalong ka ba juat. Hanrai nga kermen da ka jing kersyan jong pi ki pajba. Da ka jing trailang ki nongyalam jong ka National People's Party. Ka jing trailang jong ka sarkar bat ka kabinet jong ka sarkar ka ba don menta haka jela ni ngej kam ni la ya ka ban pengej ya ka sarkar hadeli ban penlong ktien sarkar ban penlong ya ka khasi ka ktien ka bala kento papo ka kernet ka bapra hakini ki kendiat senam ki banwan kawai pat ka bangakwa ya ka ban ra ya ka mat jing traikam kalong ka secularism barkata kalong ka jing lai loi haka jing syakri ya ki parabriu langba ki mission bar ki sengniam ki baper ngiran bon ki sengniam ngiran bon ki jajinget harai tang kawai ka judgment reo ngiran bon ki hima ngiran bon ki ilaka ngiran bon ki raj hanrai tang kawai ka judgment reo ngiran bon ki dong ki snap hapo kabri unyo trap nari lengam saduri penar nadu riwar sadu ribhai hanrai ka ei ka bangidan kam kalong ban ya teli kawai bat ban yo ya ka jing lajlut haka nyam karukam haka jinget bat haka syakri ki prabriu langba ki sengnyam bat ki nongrim jinget ki bangi judan syusyu kawai pat kamang kwa ya ka ban chim kum kamat kalong ka rap karyang ban kentiwi ka rap karyang kari khasi be e jongi kari kiblai kari belamang kerpang nak bentau nyau trap nyau skum kalau nangret nadu kapor jong u English kani ka them kabadai ka jakarap ka jongi ki nyau trap nyau skum kabang ai rap ro ki riot jong ki hima jongi mensua ha kapor sensyar pareng la penat no syasam katay syakap silcharu kumjo karba kathi syapang syati syakjat jong kariwar lapengat no sya Bangladesh ngiladu bon ki jaka ki puta khamtam ki jaka ba kham saiso ngidon satang kene ka jaka khandiat bau blai udang ri kendong nak menta ka judgment riu tiblai ka judgment riu nyau trap ki parari baye ngiran kam ya kaban bat ban ri kendong ya kini kiri lom bat ban kentiu ya karep karyang namar karep karyang kalong ubud lom jong kayo kakot ka judgment riu ladau pajbau ibet yang aban pa sadali ngan ya saj bat ka Ministry of Agriculture ban ai ya ka mang tingka ka bakham he ban ya ka julong bat ban kentiu ya ka rep karyang hakin di ka dong ka than ka jongi am tang ka tam hanrai ban la ban sen kar khararit ki karkhana he rukum jo kabau pajba usngau bet bandan hakin di ka ri jongi khnang ma ki marrap ki jongi anyo ya ka ban penbha anyo ya ban penbit penbiang hang ne amdai bangin di ya ki marau ki jongi hanrei ki mar bala penbit penbiang bala sna kom ki finish products lane ki mar ki badan labiang ban penon kam dai kene ka sarkar
kebelapas ya ke resolution ban pelong ya ke tin khasi apa ke kernet ke bapra dairo ke dengan sarkar kebelapas ya ke resolution ban kentu ya ke sarkar India ban wanra ban pentrai kam ya ki inner line permit amdai da ki wai pat ki sarkar ne dai da ki wai pat ki sarkar hayatu yang kani kalong sa kawai pat kamat ya kebangan budin tenge ladau pajba ukwa bat upa janga sati syadali syaka parlimen kawai pat kalong ban pene pansa ya ke bor ka ikhtiar jong ki hima ki ilaka ki raj bat kisnong ba ka jinglong kerpang jong ka jaj benriu jongi kan ne kan sa kan om duno kariti kadustur kajongi kabalaseng ulong siwa banne katipkur banne katipkha banlang bankhot yano ubakha bat yano ukur lane upara kita kilong kimat kiba ngadankam ya kaban penne pensa da kabaya trekam bat ki ministry kiba fair jong sarkar India ban penne pansa aibor ya ki traditional institutions kom ka dorbar snong dorbar hima bat ki wei ka district council bat ka state government ka dei ya kaban ya selabha na kabanta kini ki kam shisho ka jing kentiu bar ka jing aibor ya ki kentai ya ki long kemi kom joro ka jing kentiu bat ka jing aibor ya ki khon samla hakini ki sngi ki jongi menta ki khon samla ki no man sim namar ki ong bam yo kam sarkar hanrei ngan ya trailang bar ka sarkar jela ba kini ki welfare scheme ki ba ka sarkar po ka jing lam konrad ke sangma kom balai totally ba ka deu di doktor bam mene kini kin kam he kambon ka song pisa knang ba upaj ba khasi kon samla kan thai ba senrang kin yo lem ye ki jing man toy ba kin la ban yeng hala ki jong ki jat ngam nyau ba kan ni ka jingele kalong ka jingele persya yano parari ba ye sim ye kan ni ba kan ni ka jing yang jong a kom kertong jong ka National People's Party kadai ka jingele persya yano em kam dai kom ta ya yang kom kertong jong ka National People's Party batro kom kertong jong upaj ba kabri unnyo trap unnyo skum nga khot namar kata ya ka je trailang jong ki paj ba ngamdan jing shun ngamdan jing bisni ngamdan jing kwa na ka banta yaladi hanrei ka thong kalong na ka banta ka ribat ka jaj benriu kitin phira jonga hakani ka jingelap election ka jing pensai pai ba kilong ban penbha ban pensai bat bantai nga khot ya phi wei ki parano sosnang ban ya sim mentalang bat nga ban penbha ya ka ribat ka jaj benriu ban pensai ya ki jing sotho bakla ban pensai ban penbek ya ki no ki jing bam sai ki jing bam bek lane ki jing lam bakla bat kumjuru bantai ya ka bha kamiat ya ka roi kapar bat ya ka jing kiu saprang hakene rapor nga kentu ya phi banda phi mi nang ne lech kisnong ki thau yalap haki parakur yalap haki khon ki kti haki kmi ki pa ki parasnong baro haki snong ki pidan ban ra ya kene khobor ban penbha ban pensai bat bantai ya keri bat ya ke jaj menreu nga kenturu banda habala penbena ya ka sngi thebot ba pin ya miranti shriek klem da ya khen na kano ka political party hanrai ban ai ya ke jing kershan
how Kertong jong National People's Party, but how Dr. DRL Nonglat, balaju khad daki parlok bat ki bahayeng ubarok. Ay yakijing kershan yau barok batshon yakasyap kajong pi hakadur jong kakot. Kani kalong kajing kerpat jonga wat nembushun wat nembudau lane wat dau yano hanrai na kamta kajing don kam ka kerki jong ka ribat kajai menriu kaba mental ladang im yo kinong mikmat kiba biang sa parlimen ngenamla ban pun urlong yaki resolution bakal state government kalasim hakini kisnam kibaladep ngawat ya kajing kersan kajong pi ki kur ki kha ki lok ki jor bat ki parari ba i ki jonga ngawat ya kajing kersan jong ki jong nong trei ki nong ilam jong ka National People's Party ki long kemi ki samla bat baro ki bedan benta ban penlong ya kene ka jingele ka ba job bat hanta pin sayui bakari bar ka judgment riu kan kiu Iraq sa shisenpat kemang usosotam sa shisenpat kin win ki klau sa shisenpat kin ki mau piu pajba pinong hau barok kublai sibon.